Ïaroh Trai. Ïaroh Trai. Ïaroh Trai. Ïaroh Trai. Nyngkong eh ai nguh ïa U Blei na ka bynta kane ka por kaba kordor. Nga pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka jingïaseng kaba ngi ïoh ban ai jinghikai lyngba ka ktien ka jong U Blei. Te ka kyrteng kaba nga la buh ha kane ka sngi, ka jingteh mraw ba kynja mynsiem. Ka jingteh mraw ba kynja mynsiem. Te ngin ïa phai lang bad nga na ka shithi u Paul, ka lynnong kaba 7, ka shithi u Paul sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 7, ka dkhot kaba 15. Ka ong kumno ka ktien ka jong U Blei? Ka ong, namar ïa kata kaba nga leh ngam shemphang. Namar ym ïa kata kaba nga mon, ïa kata nga leh. Hynrei pleng ïa kata kaba nga isih sat, ïa kata nga leh. Ka kyrteng nga la buh ka jingteh mraw ba kynja mynsiem. Te kane ka bynta kaba kren, sngap bha, pynleit jingmut bha, phi la mad ne em, phi la shem ne em ha ka jingïaid lynti ka jong phi. Lada phi la sdang mynta ba phin shakri ïa U Blei, phi la sdang ban shakri ïa U Blei, te namar ba phi la ju mlien ha kano re kano ka pop, la don ïa kata ka jingshah teh mraw. Te ynda phi la shakri pat ïa U Blei, ynda phi la shakri ïa U Blei, phim kwah shuh ban leh ïa kata, namar balei? Phi la tip kaei kaba dei bad kaei kaba lait. Hynrei bunsien ïa kata hi kaba phi khlem mon ban leh, hynrei kumno re kumno phi kum leh ïa kata. Bad kiba kumno kita ki briew kiba babe? Ki dei kita ki briew kiba la kwah ban pynsngewbha ïa U Blei. Te hynrei namar ba la shah teh mraw mynno mynno, haba U Jisu u la wan ban pyllait, ka mut ba la shu lait noh hi kumto, ka mut kato ka jingteh kam pat lait beit war te. Namar u briew mar shu pdiang ïa U Jisu ym dei ba u lait kumto. Da kaba u sngewrit, da kaba u sdang ban pule Baibl, da kaba u sdang ban duwai, da kaba u sdang ban rwai, da kaba u sdang ban phla ïa ka kyrteng U Trai, da kaba sdang ban kiew sha ka jingshakri, da kaba sdang ban kohnguh ïa ka jinghikai. La nang pyllait suki suki suki. Te la sdang ban ïohsngew, ym long ban leh kato, ym long ban leh kato. Te la isih ïa kata ka pop, hynrei kumno re kumno kum hap ha kata ka pop. Te u Khristan uba shisha u babe kan, balei nga leh leh kumto? Te kine pat ki la long Khristan, ki la sngewthuh, la don kiba la hikai, peit ym long ho ban leh kato, peit ym long ho ban leh kato, ym long ho ban leh kato. Tang ba ki leh la ka leh. Bad ynda ki la leh, kim patiaw hi ruh. Ki sngew beit kumba ym lei lei. Teng teng lei ki ïohi ki nongsharai balang ba ki ruh ki hap ha kata kajuh ka jinghap, kata ka pop. Ki ong lada kitei ki rangbah balang, ki pastor, i lok pastor, khun pastor, ki dang leh, te leh aïu hi ma ngi? Kim sngew lei lei. Te kita ki bym sngew lei lei, ka jinglong mynsiem ka jong ki ka sahkut beit katjuh. Kim san, kim heh, namar balei? Kim sngew khuslai haba ki leh ïa kano kano ka pop. Te ki lah ban kiew ha kaba kynja doh, namar ba kumba nga ong, U Blei ruh u lah, U Blei u kyrkhu, U Blei jong ngi lei uba lah ban kyrkhu. Hynrei u Soitan ruh uba lah ban kyrkhu. Tang ba ka jingkyrkhu jong u Soitan pat ka long kaba tang hangne ha pyrthei, bad kam dei ruh kaba long complete. Namar da don makna ki briew ki ïoh ka spah ka phew, kim ïoh pat ka jingkoit jingkhiah, kim ïoh pat ka jingsuk jingkmen. Te hynrei ka jingkyrkhu pat ka wan na U Blei, don ka jingkoit jingkhiah, don ka jingsuk jingkmen hapdeng ki jingtynjuh kiba bun jait. Te kine kiba mlien beit ha kata kaba ki leh bakla kim sngew lei lei, ka mut kine kim kiew kyrdan, ki sah beit hajuh. Bad haba ki sah hajuh, ka mut kam don jingmyntoi hi ban shu khot ïa ki ba ki dei ki Khristan, namar ki long tang ki Khristan kiba shu khot. Te ngi hap ban ïit bha ïa lade, phi long ki Khristan kiba kumno? Haba phi la leh ïa ki pop iba rit bha, phi ong, leh aïu hi? Shu mut mynta ka Baibl ka la ong, ym long ban ïakren kai. Leh aïu hi, tang ba shu ïakren kai ruh. Ka mut im hangne pyrthei, ka mut tang ban ïakren kai ruh ym long. Ka mut phim sngew lei lei. Phi i beit ba kata ka jingleh jong phi ka long beit kaba beit. Kumba la ai jinghikai mynshem taïew ruh, ba namar ba i shun ïa nga, te lada nga shun ruh ym lei lei. Te hynrei ha ka ktien ka jong U Blei kata ka la dei ka pop. Ïa kata hi kaba ngam kwah ban leh, ïa kata nga leh. Ka ktien ka jong U Blei ka la ong dei ban ïeit ïa kiba shun tang ba la kum shun. Te ynda la hap hangto uba babe, ka mut u dei uba la ïakhun hi ban lait tang ba khlem pat lait. Te une uba ïakhun hi ban lait, une uba babe, ha kawei ka sngi u lait hi keiñ. Namar balei? U la pyrkhat sngi ïa sngi ba kumno ban lait, te un sa lait keiñ. Te kine pat kiba shu mlien kin sa kut hajuh shi hajuh keiñ. Amen. Te namar kata wat ai ba phin long kita ki Khristan kiba shah teh mraw ïa ka jinglong mynsiem ka jong phi, kaba phim sngew lei lei haba phi leh pop ruh. Phim isih ïa ka pop, hynrei ngi hap ban isih ïa ka. Te lada ngi kum leh ïa kata kaba ngi isih, ngi hap ban ïai kylla kaba mut, hap ban ïai pan bor na U Blei, bad kan poi keiñ ka por kaba phin sa lait. Te ngin ïa phai bad nga Proverb ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba 22. Ki jingleh bymhok jong u hi kin pynngat ïa u bymman, bad yn bat ïa u da ki tyllai ka pop jong u. La ong ba kine ki briew kiba la shah teh mraw ha ka jingbymhok la shah pynngat hangta hi. Bad u tyllai jong ka pop jong u hi un tan, un bat, un bat ïa uta u briew. Te namar kata ngi hap ban kiar ïa ka pop. Namar balei? Kato ka pop ka pynjynjar ïa phi ha kawei ka sngi. Ka pop hi ka pynjynjar. Don iwei i briew iba i thok namar ba ka rta jong i la palat ïa ka 18. Tangba i dei iba sngewtynnat bha ban ïalehkai football. Te football pat ka dei kiba hapoh jong 15 snem. Te la leit thok na ba dei 14 snem, la leit leh certificate. Te namar ba khlem pat leh hi ka certificate, dang sdang leh ha kata ka por hi, te la pynrit noh haduh 14 snem haba ka rta pat ka la dei 18 snem. Te la ïoh keiñ ban leh ïa kata ka jingïalehkai kaba hapoh 14 snem. Te hadien katto katne snem pat, dang tang 2 snem ei ei, ka mut ka rta dang dei tang 16 snem. Te ka lait kawei ka post ban ïoh kam ba 18 snem, ka kam ruh kaba best, hynrei tang namar ba la pynrit la duh nong te. Ïoh ba namar ba kwah ban ïoh nong ïa katu kawei, hynrei duh nong pynban kaba kham bha. U Blei u plan kaba kham bha ban ai, hynrei lada ngi thok ka khang noh ïa ka jingkyrkhu. Namar katu ka pop jong ngi hi ka pynngat ïa ngi hi ba ngim dei keiñ ba ngin ïoh. Te bun sien ki briew ki leh ïa kano kano ka pop bad ki ngat ha kata hi ka pop. Lada ki shu ïathuh hok beit, ka mut U Blei u tip kham bha ïa kiei kiei baroh khoit. Te ka mut ba lada phi leh pop, u tyllai jong ka pop un sa tan hi ïa phi. Namar kata balei nga ju ong, wat ju ïathok, wat ju ïashukor, wat ïatuh, wat ïathem, wat ïamai, wat ïania, bad kumta ter ter. Namar balei? Namar ka pynngat. Ka pynngat bun ki briew ha ka jingshongshit, ki leh ki kam kiba sniew ba sniew, ynda ki la ngat ha jail, katno ka long kaei kaei kaba jynjar, namar ba katu ka pop hi ka pynjynjar. Te ka pop ngan ïathuh ïa phi kam ju pynsuk. Nga ïathuhkhana ïa phi, ka don kawei ka jingïathuhkhana, don lai ngut shi paralok. Te kine ki shi paralok, uta uwei u don ka jaiñkup kaba haba u kup ïa kata ka jaiñkup, ka mut u tang shu kup u ong, nga kwah ka ïing ban shong, ka la long la ka long ka ïing. Te kat kaba u kwah u tang shu kren ka la long, shu kup ïa kata ka jaiñ shu pan la ïoh. Uta uwei pat u don ka pla kaba kat kaba u kwah u shu sei na kata na pla la ïoh. Da u kwah pisa u ong nga kwah pisa 10,000 la ïoh, nga kwah soh la ïoh, kwah piat la ïoh, kwah rynsun la ïoh, kaba kwah don beit hata ha pla tang shu kren. Uta uwei pat u don ïa ka bisli kaba kumno, kaba u tang shu rwai ma u, ki briew ki la ïalum bad kat ba ong ma u leh kata leh kata ki la kohnguh beit ba ka jingsngewtynnat jong kata ka bisli. Te ha kawei ka sngi ki la ïariam kum ki khun syiem hi, ki kwah ban leit rung ha kata ka ïing syiem. Te ki la leit rung ha kata ka ïing syiem. Bad uta u syiem ruh mar shen ïohi ki, ki ong, oh, kine te ki dei ba heh spah, oh, ngan ai jaka ïa ki. Ki ruh ki la ïathuh ba ngi wan na ka ri kaba jngai, ngi dei kiba sngewtynnat bha ban shangkai, te ngi kwah mynta ka miet ban thiah ha ïing jong phi. Te uta u syiem ruh ong, Ka bha ngin ai phi ka jaka, ka khun jong nga kan pynshet jingbam ïa phi mynta ka miet. Kata ka khun ruh ka ong, hooid nga dei kaba nang bha kata ka khun syiem, nga ba nang bha ban shet jingbam. Shisien ba la shet jingbam ma nga ka mut la ïaroh bad ki briew. Te ka la long shisha kumta, la ïa bam kata ka ja kaei kaei. Te kita ki arngut ki la leit shangkai. Te uta uwei pat u la leit leh samla ïa kata ka khun syiem. Ha kata ka jingleh samla ïa kata ka khun syiem u ïathuh lut shaphang kata ka jaiñkup bad shaphang kata ka pla bad shaphang kata ka bisli. Hadien kane ka la leh da ka bor ban shim ïa kita ki bisli ki jong uta uwei bad kata ka jaiñkup bad kata ka pla, namar ba ka dei ka khun syiem. Te ka la khleh shuwa da ka jingkhleh hapoh ka ja ba la pynïap ler, bad ynda la ïoh ka la shim noh, bad ynda u la kyndit ka la phah ap lypa da kitu ki shakri ki jong ka, bad u la hap ban mih noh nangta. Te kita ki la ïa ap kita ki paralok, kumno paralok jong ngi kata ruh ym pat wan. Da la leit u la ïathuh. Te la shah kyndat noh ïa ki shabar jong kata ka ïing syiem ba ki la ïa leit noh, ka jingkhuslai jong ki ba kim don ei ei shuh ha kti. Te kaba da ki dang ïaid ki kum poi ha kata kawei kata ka khlaw, don uta u soh apple, te u pat u leit kheit uta soh apple, mar syn kheit uta soh apple, are ka jrong ban ka khmut. Shisien ba biang ka jrong ka khmut, are kumno kumta ta ka khmut jong nga. Ha kata ka por wan uta u briew ong, balei ja aïu? Ong, oh, nga bam ïa une u soh apple ba nga la thngan palat te, hynrei kane ka khmut jong nga ka la jrong pynban. Ong, oh, wat khuslai re, ong, kheit utu u soh pyram nangta uba jyrngam. Te kan sa long biang ka khmut jong phi kumba ka long. Te la kumno, te hadien nangta pat, te la aïu kan, la bam ïa uta u soh pyram kan, mar syn bam te la jah noh. Te une u la pyrkhat ong, oh, kane ka dei ka trick. La phah leit die kan, kheit ta ki soh apple em. La phah leit die hata hapoh ïing syiem ba i bang hata soh apple em. Leit die ta khun syiem, ta khun syiem la bam ïa ta soh apple, shisien bam la jrong ka khmut. Bam, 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 la bam la jrong hata ka khmut, hata ta ka khmut jong la jrong, ka leh jrong noh. La sniew don na ba bhabriew ruh. Te uta u kpa u la wad kan kita ki nongpynkhiah, kat kiba lah ban pynkhiah ban ai mo ka pisa kaei kaei, um don ba lah ban pynkhiah. Te la khot da kita ki nongduwai, te la wan da kita hi ki, kita ki lai ngut hi la wan. Oh, phi la leh pop aïu re, ta ka daw phi la hap ha kane ka pap, ong. Lada phi kylla kaba mut, ka mut U Blei un sa pynkhiah noh ïa phi, hynrei lada phim kylla kaba mut, ka mut phla phi la leh aïu. Te ka la ïathuh hok. Te da la ïathuh hok, te ong pynphai noh, phi hap ban pynphai noh kitu ki tiar jong kita ki briew kiba la wan sah miet hangne. Te hadien nangta ka la pynphai noh, da la pynphai te ki la wan kita, ki la wan rah noh da uta u soh pyram bad uta uba jyrngam. Te shisien ai bam, te ka la long biang kumjuh kan. Te ka bainong jong ka pop ne em, ka pynjynjar. Teng teng ki briew ki ïoh jingpang cancer, teng teng ki duh khlai, teng teng ki ïoh blood cancer, teng teng ki hap ha kano re kano ka la balei balei ba kwah ïa ka jong kiwei te. Leh don bor, don ki briew kiba leh da ka bor ki ïoh spah. Don ki briew da kaba shim sut than. Ki la ïa kut beit. Shisnem phi dei ban siew, lada phim lah ban siew, ka mut ka jaka kaba shong dor 14 lak, tang 2000 tyngka ruh ki nud ban knieh. Nga la lap ïa kata. 2000 tyngka ai ram, bym don ei ei ban buh, buh da ka jaka kaba 14 lak. La kwah palat ïa katu ka jaka, dang ar bnai, ïa kut shisnem ka sut pynbiang beit, dang ar bnai, siew te siew noh, lada phim siew, ngan knieh noh katu ka jaka. Ki bun ki briew kiba kwah rhah, hynrei kaba kut jong ki ka long kaba jynjar. Bad don pat ki briew kiba U Blei u bishar na khyndew, don kiba U Blei um bishar na khyndew, u ai mon ïa ki tang ba kaba kut ka dei ba ka dujok, hynrei don kiba U Blei u bishar naduh nangne. Wat nym pyrkhat ba ki briew ki shu ïa pang la ka ïa pang. Namar kata bunsien nga ju ong, lada phi pang tang i jingpang i barit ruh, da check bha ïa lade. Namar ka bainong jong ka pop ne em, ka dei beit kano kano ka jingeh. Namar balei? Namar katu ka jingbymman ne em, ka pat ka pynngat ïa ngi ha ki jingjynjar kiba bun. Namar ka ong kumno, ka jingbymhok jong u hi ka pynngat ïa u bymman. Namar kata ka pynngat ïa ngi, namar kata wat ju kwah ïa kaei kaei. Don ki briew kiba long bymman ha ka jing, teng teng ki la kular ruh ban leh kata kata, tangba kim leh. Don uwei u briew u ong, Trai, lada men kyrkhu ïa nga mynta u snem, lada men pynïoh ïa nga 25 byrni, u kpa, ngan ai noh sha me. 15 byrni ne, 10 byrni ne, 5 byrni kumta hi. Hynrei da U Blei u la kyrkhu shisha, u la bynnud ban ai, u ai tang 1 byrni. Te kato ruh ka dei ka jingbymman, ka jinglalot palat. Kumba nga ruh mynta nga la ïa kular bad U Trai. Ong Trai, lada men kyrkhu ïa nga, men da pynlong ïa nga ka briew, ka briew spah, ngan ai ka bainong kaba biang ïa ki briew kiban trei bad nga. Ynda nga la riew spah lashai hadien habud, nga la sngewbynnud, nga ai beit i tulop iba rit ba rit. Ma U Blei un sa shim noh ïa kane. Lada um shim ruh ka lah ban wan kano kano ka jingpang, ka jingshitom, kaei ka jingmyntoi. Namar kata ngim ju dei ba ngin long rhah ïa ka bym dei ka jong ngi. Lane ngan ym ong eh ha kata ka pop lalot spah lalot tyngka. Ngan ong ha kiwei kiwei ki bynta ruh kam dei ïa ngi ba ngin leh ïa kano kano ka pop. Namar don ki briew kiba shu thok ruh kumba jia uto uwei u briew uba nga la ïathuh khana teng tharai ïa phi sha, uto uba u duh noh ïa uto ka 40,000 tyngka, uto u sordar uba u thok, u ong ba khlem wanrah, la wanrah ruh nud ban ong ba la wanrah ïa kato ka pom. Bad kumta ter ter don shibun bha ka jingïaid lynti jong ki briew hangne ha pyrthei ki ïasuh buit ban ïa shet kylla. Ki ïasuh buit ban ïa shet kylla. Kim tip ei ei kito ki briew, kim tip ei ei, hynrei ha kyndong kyndong ki la ïasuh buit, ka mut kato ka pop kan pyngngad te ha kawei ka sngi. Hynrei lada phi khlem leh pat ïa ka pop, ka hok jong phi ka paw hi ha kawei ka sngi. Namar don teng teng ha khmat jong phi kren na kumwei, ha khmat jong ine kren na kumwei. Te hynrei kato ka pop ha kawei ka sngi ka kha hi te. Ha kawei ka sngi kato ka pop ka pynpaw. Ka pynpaw kato ka pop. Bad la pyngngad ha kata hi te. Te don ki pop kiba shu pynjia tang ka jinglehrain. Hynrei don ki pop kiba pynjia haduh ka jingïap, haduh ka jingmynsaw, haduh ka jingkordit. Namar kata ïa ka jingbymhok hi phi dei ban kiar, namar ba lada u tyllai ka pop jong u un bat te, u tyllai te u leh aïu, u tyllai te u teh em, la teh te la jynjar em ban pyllait. Namar kata ngin ïa kiar na ka jingleh bymhok. Amen. Ngin ïa peit Ïoannis 8:34. U Jisu u la ïathuh ha ki, shisha shisha nga ong ha phi ba u briew baroh uba ïai leh ïa ka pop u long u mraw jong ka pop. Ïa kajuh hi ka pop ngan ong ïa phi wat ju ïai leh. Shisien arsien phi lah ban hap ha juh, hynrei barabor wat ym leh ïa kajuh shi kajuh, phi la tip tip bym long ban leh ïa kato. Phi la tip mynta da phi ktah ïa ka ding phin sa ing, balei te phin leit ktah biang? Phin sa ing biang sa shisien. Shisien te phi la ktah ha jingbymtip. Sa shisien ruh phi la kum ngat. Te ha kaba lai sien kiar noh kein. Ki bun ha ki briew kiba la shah teh mraw ha kano kano ka pop. Ka mut ki jynjar bha namar balei? Namar ba kiba ïai leh ïa ka pop ki long u mraw jong ka pop. Lada long ki shakri, ka mut suk bha ban lait. Da long ki shakri ne phi sngewthuh, lada phi ïoh i trai jong phi iba sniew, phi lah ban ïeh noh ïa katu ka kam. Hynrei lada la long mraw, kat bym pat pynlait utu u kynrad phin ym lait. Kat ba u phah ban leh phi hap ban leh. Te u briew uba ïai leh ïa ka pop ne em, u ïai leh, shu mut mynta phi la leh ïa kawei ka pop mo. Mynta phi la leh ïa katu ka pop, phi dei ban kylla kaba mut noh, phi dei ban pan por na U Blei, phi dei ban duwai noh. Hynrei lada phi mlien shi mlien, ynda la teh mraw, um lah shuh kein ban mthat, namar la shah teh mraw te. Shisien ba la long mraw ban mthat, ka mut la jynjar te. Hap don ki nongïasaid, to ainguh ïa U Trai lada phi don kiba ha ïing, kiba ha sem, kiba lah ban ïasaid na ka bynta jong phi. Te phin sa lait hi ha kawei ka por, hynrei lada ym don lei nongïasaid, ka mut ka jingim la kut syndon namar balei? Haba dang suk te. Haba dang suk, ym pat jwat, phi khlem bthat te. Lada mynta phi leit thung i jingthung iba dang lung, dang shi bnai ar bnai, phi leit phut, suk bha ban phut. Amen. Hynrei lada u la long dieng bah kum mynta, lada phi leit phut ïa utu u dieng sohphei uba la long dieng bah hangtei, phin ym lah shuh. Te hap leh kumno? Hap shu pom. Hap shu pom te la jot, la ïap. Dei ne em? Te hynrei haba dang rit ne em, ba phin bret la suk. Dang suk te da phi kylla kaba mut noh, phi dang tip, oh, pleng ym long kane. Phi ïohi kine ki briew kiba la kyrni ka jingdih waiñ, kiba la kyrni ka jingdih kiad, dih cigarette, ka jingbam kwai. Balei kine ki briew da ki kwah ban lait kim lait shuh, namar la shah teh mraw. Hynrei haba dang sdang ne em, U Blei u la pynkynduh, hap dei ban ïeh noh, ba thad noh, namar da la shah teh mraw, jynjar ba shisien ba long mraw, phi tip ban long mraw jong ka pop ne em. Ka dei ka jingjynjar, ym don jingsuk, ym don jingkmen, tang ka jingjynjar. Namar phi sngewthuh hi, ban long shakri ruh da ïoh ki trai kiba leh beiñ, jingjynjar haduh katno. Ban long mraw lei phi la sngewthuh, te ki don bun ki briew ki shah teh mraw ha ki jingjynjar kiba 30 jait, 30 rukom. Ki don ki briew kiba la shah teh mraw ha ka jingpang namar ba ki ïaleh ïa kajuh shi kajuh ka pop. La tip te ym long ban leh kumto. La batai te la ïathuh peit, da leh kato ym long, da leh kato ym long. Tip te ba nga tang shu kylla kaba mut, nga tang shu aiti ïa lade sha U Blei, nga tang shu pynrit, nga tang shu kylla. La ïoh khiah hynrei kata ruh ym treh re ban pyllait ïa lade. Namar kata, lada phi sngewthuh phi don kano kano ka jingpang ha ka met ka jong phi, ngan ong ïa phi, pan bor na U Blei, ïit ïa lade, haei Trai nga duna, haei Trai nga bakla, ai ba kane ka jingpang kaba wan ban teh mraw ïa nga kan pyllait noh. Ngan ong ïa phi, lada phi la kut jingmut hi ban shakri U Trai, kato ka jingpang kaba teh mraw ha ka met ka jong phi kan sa lait beit shisyndon, kan ym pynjynjar. Namar don ki jingpang kiba pynjynjar sat ïa u briew. Hynrei bun ki briew ki mlien la ka mlien hi, kim da khuslai, kim da patiaw. Hynrei nga ong ïa phi, ïit bha ïa lade khnang ba phin long kita kiba koit kiba khiah. Wat shah ba u Soitan un teh mraw ïa phi, namar u Soitan u ai ka bainong beit da ka jingpang, da ka jingshitom. Wat shah ba un teh mraw ïa phi. Ngin ïa peit Kam ki Apostol ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 23. Namar nga ïohi ba me long u ksang, ka jingkthang bad ka jingkhum, ka jingbymman. Da ka Baibl Katholik ka ong kumno, uba dap da ka jingbishni bad u mraw jong ka pop. Une u Simon u don ïa kane ka jingbishni, u long u mraw jong ka pop. Haba u ïohi kine ki shakri ki jong U Blei ba ki leh ka kam ba ki, u la kwah ban thied da u sbai ban ïoh ïa kata ka jingai ka jong u mynsiem. U don ïa u mynsiem jong ka jingbishni. Ngan ong ïa phi, don ki briew kiba shah teh mraw ha ka jingbishni ruh. Wat hapoh ki balang don kum kine ki jait briew kiba kwah lut ban leh lut baroh khoit. Baroh khoit leh beit tang marwei. Praise and worship ruh ïalam hi, to bym don te ïaid da kawei. Ïalap ruh ïalap hi, hikai ruh hikai hi. Baroh khoit kwah ban leh lut marwei. Lane don pat ki briew kiba don spah don phew, kwah beit tang ban riew spah marwei, ban riew spah kiwei te ym long. Ba don kali ki briew kwah beit ïa lade ban don ba kham best, ka mut ban ïohi ba kiew mano mano ym lah shah. Don ki briew kiba la shah teh mraw hangta. Namar kata mynta balei ki jia kine ki competition. Phi shna ïing kaba katto, nga ngan shna kaba katto. To ki don ka spah ka phew ka bha, hynrei don kiba la shim da ka ram ruh tang ban ïa compete. Don kiba shim da ka ram ruh tang ban ïa compare bad ki briew. Kito ki don fridge, nga ruh ngan don, nga ruh nga dei ban don. Leit shim da ka loan ruh ban thied fridge, leit shim da ka loan ban thied TV, leit shim da ka loan ban thied kali, leit shim, to lada phi shim da ka loan ban thied kali, namar ba phi don ka jingthmu ba phin kamai jakpoh ka ïaid da kawei. Hynrei phi shim da ka loan ban thied kali tang namar ba phi bishni ba utei u don katei, nga lei nga dei ban don kaba kham best. Kata dei ka jingshah teh mraw ha ka pop. Pynlip noh katei la thnam. Te ka mut um long re ban don ïa uto ka mynsiem ban dap da uto u mynsiem jong ka jingbishni. Namar ba bishni palat, itei i ïoh ban thied kato, nga ruh ngan dei ban thied kato. O, itei i thied kato ka boots kaba 2500, nga ruh ngan thied leh kumno. Dait ïa i mei, i mei shu leit saitiar ha ïing briew. Itu i khun ym treh shuh tang ban bam ja ruh ba kwah palat. Namar balei? Bym lah shah ba kiwei kin phong ki jaiñ kiba kham rem ban ïa lade, ne ki juti kiba kham rem ban ïa lade. Kato dei ba la shah teh mraw. Ngim ju dei, da phi ïohi ba ki biang ki bit mano mano phi dei ban kmen. Namar sha don ki briew kiba da kiew mano mano um ju lah shah, don ïa u mynsiem jong ka jingbishni, don ki briew kiba la shah teh mraw hangta. Te lada ïohi ba kito ki leh kumto, um sngewbang shuh, um hun shuh, la shrai, la dom. Ka mynsiem ruh la sngew bitar. Te kam dei ïa ngi ba ngin long kumta. Ai ngin hun kumba ngi long. Nga ju ong ïa U Trai, ha ka por ba nga ïaid mynta na poh Langkyrding kumto, nga shait da ïew, shait don ki ïing ba heh ba heh hangto. Nga shu ong, Trai, nga itynnad bha ïa ki ïing, tangba lada me mon ban ai ruh ïaroh ïa me. Lada mem ai ruh um lei lei ruh, tangba nga itynnad. Ym dei ruh ba Trai me dei ban ai beit ïa nga. Lada mem ai te um long. Te hynrei Tang ba la ïoh ka ïing ruh ïaroh ïa U Trai lane la ïoh ïing wai ruh, tang ba la lah ban siew bai wai ruh, ai ka burom sha U Blei. Ngim ju dei ban don ïa u mynsiem jong ka jingbishni. Te lada la shah teh mraw ïa phi ha kano kano ka mynsiem bishni, phi hap leh kumno, phi hap pan bor na U Blei ba phin lait. Ban ym shong sah hangta, pan bor na U Blei ba phin lait noh na ita i mynsiem jong ka jingbishni. Ngin ïa peit 2 Timothi 2:24. Te kam dei keiñ ïa u shakri U Trai ban ïania, hynrei ban long uba jemnud ïa ki briew baroh, uba nang ban hikai, uba shah jem. Ki don ruh ki briew kiba la shah teh mraw ha ka jingïamai ka jingïania. Lada ym ïoh re ban ïamai ban ïania, ban woh dong woh daw, ka mut um nang ïohthiah re. Ka mut ka sngi ruh kam kut hi re imat lada ym ïoh re kum kata. Lada don kum kita ki jait briew ruh kiba kwah beit tang ban ïamai ban ïania, te phi hap ban pan bor, hap shah jingit ruh ba phin lait na kata ka mynsiem Soitan bymman. Wat ju kwah ban ïamai ban ïania. Namar shait don ki briew kiba dam ïoh ban ïamai, um ju sngewbang, ka jia ruh imat ym bang re, thiah ruh ym nang thiah, ym nang dem namar balei, lamlien palat ban ïania. Kato dei ba la shah teh mraw. Namar kata ngim ju dei, balei nga shait block noh ïa kito ki briew kiba kwah ban ïania namar ba nga thait. Te nga off noh ka phone, te nga block noh. Namar balei, namar kam ju bha ban ïamai ban ïania. Lada dei kynthei ne, lada dei shynrang ne, um ju dei ban ïamai ban ïania. Lada phi check bha ïa lade man la ka sngi naduh ba khie haduh da miet, ynda phi la thiah da miet sa check mynne phi ïania bad no. Lada man ka sngi phi shu ïania beit, kata la shah teh mraw ïa phi. Lada tyngkhat ka jia, pan bor na U Blei ba kan ym jia ba phin long ki briew kiba ïamai ïania. Hynrei lada man ka sngi phi ju ïania bad no re bad no, teng teng phi ïania sha ka kam ka jong U Blei, teng teng ïania ki kam ïing kam sem, teng teng ïania ha kino kino ki bynta, te ka mut la shah teh mraw ha u mynsiem jong ka jingïamai ka jingïania. Khamtam kiba dei lei shilok, don ki briew kiba dam ïoh ban ïamai ban ïania, ka mut um nang thiah um nang dem, ka jia ruh imat um bang hi re. Um don por ban ïaieit, hynrei tang ban ïamai tang ban ïania. Te phi hap ban check bha ïa lade naduh mynstep haduh da miet. Phi da ñiew hi naduh Monday haduh Monday biang. Sa thoh ha i copy mynta ka sngi, ka mut Monday phi la kynmaw beit, shibit da miet khreh thiah, phi thoh noh, o mynta ka sngi khlem ïamai re, khlem ïania re bad no bad no. Tuesday ruh leh kumta ne, leh kumta haduh sngi nyngkong phin sa lap ïa lade ba phi don ne em ha uto u mynsiem jong ka jingïania ba la shah teh mraw ha ka jingïania. Namar nga la lap ki don ki jait briew kiba lada khlem ïoh ban ïamai te khlem long. Wat daw beit ban ïoh ban ïamai, lada khlem ïoh ban ïamai te khlem long syndon. Teng teng ki don ki lok kiba la ïaleh hi katba la ym pynsngewbha ïa u lok. Teng teng u lok ruh la ïaleh katba la ym pynsngewbha ïa ka lok. Hynrei dang ïoh daw hi ban ïamai, dang ïoh daw hi ban ïania, namar balei, lamlien ban ïania, uto u mynsiem ïania u wan beit ban ïaleh. Kiba kum kita ki hap ban shah jingit namar la shah teh mraw. Phi hap ban duwai ba phin lait, wat nym hun ba phin sah beit hajuh shi hajuh. Ngin ïa peit 2 Petros ka lynnong kaba 2 ka dkhot kaba 19. Ki da ïa kular ha ki ïa ka jinglaitluid, haba ma ki hi ïa lade ki long ki mraw ka jingpynpyut. Namar da u la jop noh ïano ïano ruh da uta uba la pynlong mraw ïa u. Ki don kine ki briew kiba la shah teh mraw. La shah teh mraw ha ka jinghikai bakla. Ïa lade la shah teh mraw ha ka pop. Te hynrei ki hikai pat ïa kiwei ba kin long kiba laitluid. Ki don kiba kam te kam ïa lade ba ki dei ki riewblei tang ba ki dei tang ki riewniam. Ki jinghikai ki jong ki ki long shabar ka ktien ka jong U Blei. Phin lap ïa kine pat ki briew kiba la aiti lut ïa lade ha U Trai, namar U Jisu u la wan khnang sha kane ka pyrthei ban long mraw ma u. Ba ngin long kiba laitluid. Bad kita kiba la laitluid ha U Trai, namar ba kim dei ki riewniam, ki dei ki riewblei. Haba ki ai jingkren ma ki, kato ka ktien ka ïai kren, ïai kren, ïai kren, lada um pat lait ha kato ka sngi ruh, hynrei ha kawei ka sngi ki lait noh, ka don ka jingpyllait. Balei? Ba ki dei ki briew kiba la laitluid. Namar kata lada ïa phi la shah teh, kumno phin pyllait ïa kiwei? Hynrei lada phi phi long kiba la laitluid, phi lah ban pyllait ïa kiwei. Namar kata lada phi long kiba la laitluid na ka jingshah teh mraw jong kawei pa kawei ka pop kaba don ha phi, lada phi kloi ban duwai na ka bynta kiwei, ka mut kin lait. Hynrei lada ïa phi dang shah teh mraw ha kiei kiei, phi pyrshang ban hikai ïa kiwei, phi pyrshang ban duwai ïa kiwei, phin ong balei kata ruh U Blei um jubab. Kumno U Blei un jubab haba ïa lade ruh phim pat lait, kumno te phin pyllait ïa kiwei? Namar kata phi hap ban long shuwa ïa lade kiba laitluid. Kumno phin laitluid da kaba phi aiti lut ïa lade ha U Blei. Namar balei U Jisu u la dep pynlaitluid ïa ngi. Hynrei don bun ki shakri kiba kam ïa lade ba ki dei ki briew ki jong U Blei. Ïa lade ki dang shah teh mraw ha ka pop shirynjang, hynrei ki kular ban ai jingsuk ïa kiwei. Kin ym lah da lei lei ruh em. Kin ym lah da lei lei ruh em ba kin pynlaitluid ïa kiwei namar ïa lade ki dang shah teh ha ka pop. Namar kata phi hap ban ïit bha ïa lade, ïoh phi dang shah teh ha kano re kano ka pop. Man ba U Blei u kren ïa phi ba phi dang duna hangta hangta hangta, ïaleh ban pynbeit ha itei i jingduna. Hynrei lada phi shu mlien beit, kumba la ong mynne, kaba phi shu sahkut hajuh, jingsuk ruh phin ym ïoh. Ka mut phin ym ïoh. Teng teng ki briew ki ïoh ka spah ka phew. Namar balei? Da kaba thok, da kaba shukor. Don hi kiba da kaba trei shitom ruh ki ïoh. Don ki briew ki bym thok bym shukor ruh, ki bym ïeit ïa U Blei. Tangba namar ba ki trei shitom ki ïoh hi ka spah ka phew. Tangba kato ka spah ka phew ka bym dei hi kaba da kyrkhu da U Blei, kam don jingmyntoi namar balei? Ka jingpang, ka jingshitom, ki jingwit kiba bun jait ki wan. Te namar kata ngin ïa peit Rom 6:16. Phim ju tip ba ha uba phi aiti noh ïa lade kum ki mraw ïa ka ban kohnguh, ïa ka ban kohnguh, phi long ki mraw keiñ ïa uta uba phi kohnguh, la ki jong ka pop sha ka jingïap, lane ki jong ka jingkohnguh sha ka hok. Namar kata ka jingai bor em, ngan ïathuh ïa phi, ka shong ha nga bad ha phi. Phi ai bor ban leh pop, phin long u mraw jong ka pop. Phin ai bor ban leh hok da kaba phi aiti lut ïa lade ha U Blei, phin long ki mraw jong ka hok. Phi tip kine ki mraw jong ka hok em? Da ki thmu ma kane ban leh pop, U Blei u tan ïa ki, kim poi sha ka pop. Namar balei? Ki la aiti ïa lade ha U Trai, la shah control te ha U Trai. Te ai seh ba U Blei un control ïa phi. Lada phi dang shah control hi ha ka pop, ka mut u Soitan un synshar ïa phi, un pynlong mraw ïa phi, bad lada u Soitan u pynlong mraw ïa phi, to tip ba phin ym don jingsuk. Hynrei lada phi long u mraw jong ka hok, ngan ïathuh ïa phi, hapdeng ki jingshah leh beiñ, hapdeng ki jingshah kren beiñ, hynrei don ka jingsuk. Lehse phi bam tang ka ja bad ka mluh ruh phi ïoh thiah suk kynjai, namar balei? Phi dei u mraw jong ka hok. Haba dang sdang ka jingïaid lynti phi sngew kumba jynjar, hynrei hapdeng kata ka jynjar don ka jingsuk. Hynrei hapdeng ka spah ka phew ruh haba shah teh mraw phim don jingsuk, jynjar kordit. Namar kata to long phi kita ki mraw jong ka hok. Phi tip ki mraw jong ka hok em? Teng teng la i shrai bha ito i briew, i la pynshrai palat, i la leh shisha, la mut hi ban siew kylliang da kaba sniew, kaba sniew, hynrei U Blei u tan, phim lah ban leh ïa kata. Phi la thmu ban leh sniew, phim lah ban leh. Teng teng la kwah ban tuh jongno re jongno, hynrei une U Blei uba don hapoh jong phi, namar ba dang shu sdang ban shakri U Trai, hynrei U Trai u tan, um shah. Hynrei kine ba ki dei ki mraw jong ka pop, ki leh beit, bad da ki leh ruh kim ju sngew khuslai ei ei ruh em. Kine kiba la long pat ki mraw jong ka hok, ïa ka pop kaba ki la leh naduh mynno ki dang leit phla, ki dang leit pan map. Ki don ki briew kiba ki la leh pop naduh mynno mynno, haba U Blei u la ktah, ki kynmaw ito ka pop, ki dang ïoh ban leit pan map ruh na kita ki briew. Namar balei? Kito ki la dei ki mraw jong ka hok. Hynrei ki mraw jong ka pop pat pleng pleng dang leh mynta mynta, nud ban thok beit, te kren te kren ba nga khlem leh, nga khlem ong. Sakhi beit, sait khuid beit. Namar balei? Ki dei ki mraw jong ka pop. Te wat ai kein ïa nga bad ïa phi ba ngin long ki mraw jong ka pop. Ai ba ngin ai bor ïa lade ba ngin long ki mraw jong ka hok, ba haba ngi thmu eh ban leh sniew ruh, hynrei ngim lah te ban leh sniew, ngi hap ban leh bha. Teng teng ngi la pyrkhat ngi la dei ban leh da kumto, hynrei namar ba ngi long ki mraw jong ka hok, ngin leh beit ïa ka hok. Bad ki briew hi kiba ïaid ha ka hok, ngan ïathuh ïa phi, ki dap da ka jingsuk, da ka jingkmen. Hooid, ka jingjynjar ka wan khyndiat, hynrei ka jingsuk ka dei kaba bun. Ha ka jingïaleh don ki bynta kiba ngi sngew mong te, hynrei ngim dei ba ngin sngew khuslai namar ba U Jisu um ïehnoh ïa ngi. Amen. To U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa kaei kaba la ïoh ban bet ha kane ka janmiet. To ngin ainguh ïa ka ktien ka jong U Trai. Ainguh ïa me Blei Kpa jong ngi uba ha bneng namar